Pajba baro kane kalong ka jeng pentip bat jeng kerpat ya baro kinong syong shnong jong ka shnong nong kasen kalong ka ba omsula ban pediang rek ka ba ublei labu ngi kibriu ngimla ban penkela kane kalong ka jeng pentip shapi ki pajba nong syong shnong baro pakum ka shnong ngidap da ka jeng susi ka bakrau kabangin ladu no yi wei irang ba jong ka shnong iba Bellington marngar iba lakhat no nakane ka partai menne menmit por shipo baje ine irang ba iralong barabor inong yakit yaba yaki kam shnong kam thau hakachu ka por ilalong ru isketri jong ka shnong hagisnem baladep kumta kumshibenta ban sngulam ban burom pada kublai kado yaka medjap jong i kashnong baro kowe kum kadak kajing buram kan khanglut yaki dukan ki karkhana ki badon hapo shnong tat hadu kapor arbaje janmit kane galong kajing pentip kawan na ka office jong kashnong dong kasen kublai shibon